Karena ke video kan compare sibun nagi bebat ki video jonga. Nama raha ke video ngin ya compare ya kita ki arti lagi phone temai kata ka Oppo K13 bat ka Infinix Note 50s. Kini baro ar ki degi phone ki badang sumi temai. Bat ka dor jong kini ki phone baro ar ka poi hapok ka arpeo hajar. Ha ka Infinix ka dor jong ka sedang nadu ka khatsan hajar kendai spa kendai. Kata ka dega dor jong ka to ka base variant jong ka ma ka to ka prajibi ka RAM bat ka sispa atau prajibi ka storage. Nang taha ka Oppo pat ka sedang nadu ka khatnia hajar kendai spa kendai. Kata ya ka to ka prajibi ka RAM bat sispa atau prajibi ka storage. Tementang nyepit ya ka body bat ka frame jong ka nega Infinix. Ya ka body bat ka frame jong ka lasina dagi plastik. Bat ya ka bak lane ka to ka basyadin jong ka kisna arjat kita ki option. Kane ka phone ka don lai jat kita ki color jong ka. Bat ka we na kita ki color jong ka kata ka marine drift blue ki aida kata ka vegan leather. Bat kita ki art lipat ki color jong ka kata ka titanium grey bat kata ka burgundy red. Ha kita ki art lipat ki color kisna da kita ki plastik hendre ki polish lane ki penwandur kum kita ki metallic. Teha ka Oppo pat kane ru kisna ya kata ka body bat ka frame jong ka da kita ki plastik hima. Bat ya ka bak lane ka to ka basyadin jong ka to ka phone kane ru kisna da ki plastik hi. Bat ha kana ka phone ki don arjat ki color kata ka icy purple bat kata ka prism black. Ha ka Infinix ka jing stang jong kana ka phone ka long tang 0.0 mm. Takana ka phone kala stang phama kala long ru ka we na kita ki phone ki bastang pha hapok ka arpeo hajar. Bat ka jingkhia jong ka pat ka long sispa prapeogram. Ka jingkhia jong ka ru kadang long sting no kam long ka bakhia ka phone. Teha ka IP rating pat ki aida kata ka IP64. Bat kane ka phone em kala yo ru ya kata ka military grade durability certified. Kata ka MIL 810H. Bat ha kana ka phone em la ai ru ya auto RGB notification light. Uto harum jong ka camera section jong ka. Teha ka Oppo pat ke jing stang jong ka long pra point san mm bat ke jing khia jong ka poi hadu ars pa program bat ha ka IP rating pat ki aida ka IP65. Teha ka durability pat ka ne ka phone kam don ya kata ka military grade certified ma. Teman-teman ngin yapit ya kita ki display jong ki ngin sedang biang haga Infinix ma haga display jong kana ka phone ki aida ka 0.9 inci kata ka full HD plus ka 3D curve AMOLED display bat sispa 10 Hz kata ka refresh rate ki ai ma ka display te kala biang pelat ban consume multimedia kamut ban page video ma namarga kalong curve kata ka display jong ka bat nang ta khatlai spa nits kata ka peak brightness ki ai haga naga display jong ka. Bat kum juru haga display jong ka la ai kata ka protection da kata ka Gorilla Glass 5 ka display haga Oppo pan ka jing he jong ka display jong ka long 0.9 inci da kata ka full HD plus ka flat AMOLED display bat sispa arpeo hertz kata ka refresh rate ki ai khat ars pa nits pat kata ka peak brightness ki ai haga naga display jong ka. Haga display protection pat ki claim ya thu ki ai na ki claim ai ya kata ka display protection ma tehang ne ngin nyepet pat ya kita ki hardware bat ki software jong ki. Haga Infinix ka hardware lane processor ki ai da u MediaTek Dimensity 7300 Ultimate da u 4 nanometer lane 1 nanometer kata ka teknologi ki sina una processor em ula pa ba haga yang ka performance jong u bat ki set ai hagi phone hagi gaming phone ki ba hapok ka arpeo hajar. Tena kata ka daw haga naga phone ru kala support ya kata ka 90 fps haga BGMI la naga PUBG ma ula kenjo ru ya ka niau lak points haga antutu benchmark. Ate haga Oppo pat ki ada processor uta UDU Snapdragon 6 Gen 4 une ru ki snada kata ka 1 nanometer ka teknologi une processor UDU badang sumi thamai. Haga jing sisa kam klan une kendiat ya auto Dimensity 7300 Ultimate mo ya auto ba ai haga naga Infinix. Handre ngam tip bale haga naga phone Oppo M ki claim pat unlock ya kata ka 90 fps haga BGMI la naga PUBG. Tegila ban unlock hadin habut lang ba kita ki update. Handre haga Call of Duty Mobile pat kala support ya kata ka 90 fps. Haga antutu benchmark score pat una processor ula palat ya kata ka niau lak points. Haga software pat kanaga Infinix ki ada utau Android 15 bat utau XOS 15 utau UI lane user interface jongka te ars name kin aya kata ka OS lanaga Android update mo bat license name pat kin aya kata ka security update bat haga AI lanaga artificial intelligence ro haga naga phone kila ai haduk hardware teli kita ki AI features kumba kila ai haga to ka Infinix Note 50X telada pimpat yo iya kata ka video jongka ngan sabut ya ga link jong kata ka video jongka hapok ka naga description jong naga video te onda pila de page ya naga video pila ban link page ya kata ka video jong naga Infinix Note 50X bangal adep sina dengan sabut ya link jongka hapok kena description jong naga video
Teka software haka Oppo pat kane ru ka ada utau Android 15 bat utau Color OS 15 utau UI jongka ma. Teka ne ru ka IRS name kataga Android update but license name kataga security update. Kane ru kala license tau teli kita ki AI features jongka pilak ban page hang ne ha screen ma ngan bu pilak ban post bat pule ya gitu ki features baka ai. Teman-teman ngin nyepet ya kita ki RAM bat ki storage jongki. Dah haka Infinix ki don arjat kita ki storage variant ma. Kataga pra-GB ka RAM bat ka sispa pra-GB ka storage. Nang ta ka pra-GB ka RAM bat ka arspa 92GB ka storage. Bat ka jaj RAM bagi ai haka naga Infinix M ki ai da kataga LPDDR5X. Ka jaj RAM bagi ai haka neta ka labas pa namar. Kane ka jaj RAM M ki ju ai tang hagi pun ki ba arpusan lai phe hajar seneng. Kane ka pun kala ru bande ka pun banengkong ban yo ya kane ka jaj RAM ma. Hapo RP hajar kata rutang kandri hajar handre habangi page ya ka storage ban kata ka judge storage bagi ai hakane kila penduna kandiat ma ki ada kata ka UFS 2.2 lada ki ada kata ka UFS 3.1 tekan kambes cucu ma te hangne pat hago Oppo ru ka don arjat kita ki storage variant kata ka pra-GB ka RAM bat sispa pra-GB ka storage nang ta ka khat RGB ka RAM bat ka arspa 92GB ka storage bat ka judge RAM ki ai hakane ka pun da kata ka LPDDR4X bat ka judge storage bat ki ai da kata ka UFS 3.1 hangne da khongpong ma ki ai haka storage da kata ka UFS 3.1 hagi pun budget te long gumne hi pinom yo ya kita ki pun bala da biang wat dagi pun mid range ru kimpat jupan biang lut ma ala da film tip ki kita ki mid range pun kita ki de ki pun ki ba RPU seneng hadu lai phe hajar kita ki khot ki mid range phone bat haki phone ki bahapo ka RP hajar pat kila hab haki kerdan jongki budget phone ma tenaga taga dang ngimde ban expect palat ma ya kita gi features bangin yo namar dagi RP hajar senang ru kidang don ki jing duna jongki tekine legi bahapo RP hajar relatif lupa ma te ngimde ban expect palat teman tapat ngin nyepet ya ka kamera jongki haka naga Infinix M ka main kamera jongka ki ada kata ga 64 megapixel bat ka sensor baki haka naga kamera jongka da kata ga Sony IMX 682 bat ka naga kamera jongka kala support ya kata 4K 30 fps bat haka stabilization pat ki ada kataga EIS ki klaim ada OIS tenang ta haka kamera ba arpat ki ada ga R megapixel kataga macro kamera ta haka front kamera pat ki ada ga 4 megapixel bat haka naga front kamera jongka M kala support ya kataga 4K 30 fps hapo RP hajar de long rear baban lap ya kita gi pun ki ba support 4K video tementah haka kamera jongka Oppo pat kana ka phone ka ada ka 9 megapixel ka main kamera jongka bat ka sensor jongka ki ada kata ka OmniVision kita ki OmniVision sensor em kimde ki ba popular kum ki Sony sensor kita ki Samsung ISOCELL sensor tenaga kata ka daw kini ki jat sensor em ki ju ai tang haki phone ki ba sipeu khat ar hajar sepo bat ka kamera ba ar pat ki ai kana ka phone da kata ka R megapixel kata ka depth kamera bat ka front kamera jongka pat ki ada ka 100 megapixel andre hakana ka phone em ka claim support ya kata ka 4K video haka front kamera jongka ka support tang da kata ka 1080p lanaga full HD 30 fps tangin nyepit pat haka bateri jongki haka Infinix ki ada ta usan hajar san spa mAh u bateri bat la ada usan watt u charger jongka ta haka Oppo pat ki ada nyau hajar mAh bat u prape watt u charger ki ai teman tapat nyepit hagi vegi features jongki haka Infinix kana ka phone ka don hadu sipeu teliki 5G bands ka ai haka Bluetooth pat ki ai da Bluetooth 5.4 ka Wi-Fi ki ada ka Wi-Fi 6 ka speaker ki ai arteli lana kita ki stereo speaker ma bat 8 bha ya ka sound da kata ka JBL ngathrai phila GS nga bha ya kata ka JBL ma ka de ka company ka ba popular ba haka bay debat ki sound kana ka phone kala best ba kata ka speaker jongka tega GPS ru ka don nang ta IR blaster ru ka don kana ka phone ma kata ka wide wine L1 ru ka support ki mic ru ka don arteli NFC pat ki claim ai haka na ka phone ka radio tega ai ma nang ta ban unlock ya kana ka phone ki ai da kata ka Android display fingerprint kamut pin unlock ya ka hapok ka display te haka Oppo pan nyepet hang ne ma karena ka Oppo ka ai hadu khandai teligi 5G band bat ka Wi-Fi ki ada ka Wi-Fi 6 haga Bluetooth pat ki ada ka Bluetooth version 5.2 ta karena ka phone ru kala don ya kita gi speaker arteligi speaker ma kita gi stereo speaker kata ka wide one L1 ru ka support IR blaster ru udan haga na ka phone GPS udon nang ta ka NFC ki claim ai ra ka radio ru ki claim ai ki mic pat ki ai R5 kumba ai ga Infinix ta ban unlock pat ya kana ka phone kaneru ki ada kata ka Android display fingerprint kamut pin unlock hapok ka display haswa bangan pungkut lada pikirli yang akan ngan jit naki R3 tengga kajubab jonga kalong ngan jit da kata ka Infinix ka display jong kana ka phone ru kala biang palat bat kala support lupa ru ya kata ka 90 fps haka gaming
haga BGMI rumah ka kamera jongkaru kalau support ya kataga 4K haga front kamera jongka ki AI features lana kita ki artificial intelligence features jongkaru kibun kila kambun ya kataga Oppo ki ai haduk khatwe teli oi u bateri te kampoi rasa ka Oppo mah indre kambun pat ki features kamla kanaga Infinix na kataga daw ngan select daga naga Infinix lada pikirli kano ko pun bangan jit nagi R5 na markador jongkaru ka kamla ya katuga Oppo mah na kataga daw ngan jit daga nehi kan kamlong kataga value for money ama pipat pinjit daga sa komen mo hang ne harum tengah tarai kana video kan yarap sibun ya pi ban decide mo kano ka pun bakam la ya pi ban tit nagi arteli tesa komen hang ne harum ki kita ki pun ki ba pikwa ban compare bat kum jo aya ga like jong pi ha kana video bat subscribe lada pimpat dep subscribe ba pinjok kum kini gi jat video nang ne sekman tengin ya sempat ha ga be pat ki video junga ha gi be pat ki jat video ko blesibon